hadin ke jingyo jingtem na giken hon sentian ki pulit anti narcotics task force jong kami ghalya ringkat ke jingit lang bat ke ken hon pulit ANTF na East Jandil district na du hinin kamin jong ka khat reu tere la pelong ke jing panap shrim agiar tali ki jaka bat dei hak khat nyu tere la yok kurum ki drok ki ba shongdor haduh kumba sau klur sau pholak tyngka bat kila kemno ki briu ki bare ki barjala ki barangti bakkan thopru laingut ki kinthai Hakabedai pat kajing Kurup kabana Umkiang ki kubor pulit lingba Superintendent of Police ki East Jandil District Vikash Kumar IPS uliathu pamenta kasingi ka khatnyau terek unai lar hadin kajing penap shrim bala pelong ha Umkiang kabaha papo kalum shnong police station kabana du kapor ka roi pije men mi jong ka khat reu terek unai lar ki pulit la yok Kurup hadu prapu tili ki sunduk saban bala thep da ki drok heroin ki badan kajing khia kaba haduh kendai sepat rupuway point lai pulai gram ha kabaya dei bat kani ke jing Kurup ki pulit ki la kemno e ki lai ngot ki kenthei ki bara ki ni ki trong ki bla tip kateng kumka kim nei lai pulai snam ka kerta ka dim kho thing saup news snam kerta bat ka ngai ting sau pho snam kerta ki badei na ka shnong khongjam ka baha papo ka police station teng nopal Manipur Long ba kita ki lai ngot ki ken thai la yo kem na ka wei ka kali Marti Suzuki Espresso ha Umkiang hadin bala yo jingtem ba ki don lai ngot ki ken thai ki ba mi na chura chanpur Manipur ban le che shlong bala subajur ba ki kit ki drong bat pershang ban khai be an bat ki dei ru ki bala subajur ba ki dei ki snar nong khai drong ki ba na ki ken hon le kam snew ki ba jumlin ban le ki kam snew ha ka ba khai drong ne jala Manipur sha shillong na ne ba jutep ru kum kita ki interstate gang ki ba khai drok be an na Manipur sha shillong bat pen poi drok wat shadu ki be ki jaka jongkari India ru ha kamat ka jing saki lang jong ki pat ba la pelong ye ka jing kan ra ha po ki ken don ne section sanpo NDPSI But ayo ye ki te ki drong na ki south li ki pla travel bags ha ka ba ye ki prapo li ki sinduk saban ba tap drong la tap apo ki te ki pla but ki drong ki ba dei ki ba shongdor haduh sau klur tyngka la da di ha ki yo be an ba dei hadin bala deptas la lapru ba ki dei ki drok heroin Yak EJHD na register halum shnong police station bat la pengat hapo ki kendon an jong ka NDPSI bat ka jing token ka dangyat ban lap sa shushu